Menahi mo. Entah kan ngi kerteng ke jong blay pa blay kon blay mensum khoi balong mo tolong je ni jirwa begini sur baro nashe mega kabu ban pelat ya kan ka khasi worship album jong ka balang sukres set santia bal khot kerteng ya ka jingjob to kan lek malong ka jingkerku bahkan ai jingjob sisa ni bi asngo badi baya sngap ya ka bahkan long ka jipasap mensim hagi jile hagi thama kan ko jipo sa sim paru ya kata kajing syakri ba kajing mane blay ba kajing eat blay ba kham jan shu yi ba tharang mat ba senyang blay Pastor Yashan Boklang renta thiang uba pet eka balang uji sukres haret samthia haka khatlai tarik ula ber ula pelat pat ba eka thup jing roi nyam bala jer kerteng ka jingjob hasilong press club. Pastor Yashan Boklang ula thu ba kani ka thup jing roi la thod uba wan prang walang ka badon kisur ber ki kentien ki bakit jingmut shisha ya wei pu wei ubri uba em haka ni ka sala perthai bani khun persha eki jing penshoi ba ki jing e ba bonjat bau ya kendu haka jing em jong u ula ong ruba kamper hadu katnu ka khia ber ka kra ka jingale haka bakut ubalei badon bor unsa ai ka jingjob haka jing em jong kibriu dan kambanya khun berban IT met bat mensim haki sangti jong ublei haka bakut ka jingjob da ka jingarap ublei ka nong ka thong ber ka bainong ka bakraw tam ula ong haka juk ka por ka ni ka thup jing roi kan ai bor ai mensim mikitu kiba yo sngo mat ngap iki ke jikublay pi baro ki ando se shalom ni na menya wan ban Kendo buat ini entah kan jing tu juga jing pelat ya kan khasi worship album ya ke worship ministry juga balang Chris pesentia kala penkre kala tho kala dat ya kaman record ini ki thup jirai ki ba long ki jirai juga jimane ba ke jingaro ublay ki ba kisor jingi ba tien jingi ba tien khasi jingi ya ka kerteng jinga kadi Yashan Boklang renta thiang bat syarai ya kebalang sukres sepo resentia bat hari si nyawan langkum kebalang ringkat bat kajik syakri jaka jimani bat jero ban semolang sya baro ki para nong shnong jaka ni ka nong ba ni ka jala ka jingi ba sungu e yublay bala pala bala ai shingi ka jingla yang bangin pediang nu ini sur ini jirwai i bala tho bani ba ya ka jingpala ka chungu lala ya ka ban rwai ki ning kong shwa ki balang ji ba ni la sung tho ba nomar kali ka ayom ko jung blay ini ki jirwai hi ki long ki jirwai ki ba yes ki ba connect la no mo la ni ki ba yes no ba ka do no jung ki breu jing kham tam e nomar ba ka long ki tin tan rai jing ki so tan rai jing ba ki long sha ki jirwai ki ba bala ni ba yin mani si shai blay da ka do no jing baro a men sim ana ka jisi sha te kum ta ni si da ka jing man ko kraw ko balang sukres por sentia ni wa banya sam wa banya bentalang bat ki pan usung baro jaga ni gereji ni jing roi ko ni nge blay penon kam ban I men sim ban pen lu pen kelang ka do no jing brio da kata ka jing mani blay ba la ban ma ka men sim ana ka jisi sha ni kum ta ni si ni ai ngo ba worship ministry juga balang sukres sentia ka release jaga ni album bengil ai katanya ka jingjob kata kalau dewe ni jingwai ki beranda ni ka album di bat kidan de ki we jingwai ki ba yele tho bat ki buble ai ka kani ka kerteng jingjob kada golong ba haka be di ba jingan inti juga jing shakri juga jimani ba jiro ba tho ini ka jingwai ba wan prang wa alang indor ka ba ni ni ka por Andai maihi ilong weni ilong tho i babon ki jirwai khane album ba wan prang wa lang kan te ka long hi ka ji persa sem jong blay ba ka gm jo ka ji shakri jo ka jimani ba ka jiro ka don ka jing pelai ka jong blay ya ki brio bikin ma ka jing jok ba khrao ba blay ai kam da me ka janti jo ka jim sem jo ki ni ki jing tin jo ki babon ni ki thamai babon ni ki jele ki babon ki brio ki don ki jing e ki jingling ai ki jing pisa kat ba ki ya ninti pare ba ublay ka gm jo ka jingo jimani ba jiro kiyo punya mani lang ba punya kerkulan yang terai kam tak ini ke jirai kalau long kata ke jipo sa mesin nak ni ke jinglong ke bubleu long bubleu ai ke jing compare ke thama kala menjurkan uban oro ke jingjok kawan ben bubleu dan ini ba ni shania story long ba club and search be ka po Spotify yo
ini kejiwa Spotify. Henry lada fi kuai di pengiong di pendrive ki pengi la penmi kapan kontak ke office ke juga balang di sukses te po mau khar gadan pinjo ege niki pendrive ki ba ila di penmi ini kejiwa por. Kani ka album kalau ada kejian ti ke ba de kisnem sisa. Nomor ningkong ka jintho ege jirai ini bikshwan sunwan. Jirai klan nangwan nadu sam arjar kat wei kalau dong kawai ke jirai ke bengi la record ka album jubilee ke jungi bahagi sur kasih kata jirai ka long beli apa non kamai ka kata jirai ka kata jirai bengi khode ka imlak him dari sa din jo kata ka dong jiku sam sim shu dong blai binang thos show i jirai bahagi sur kita ki jintan ke jungi bat kita kawai hadin kawai ni kita kalau ka Perai ai ngai ki kitien jo kata jirai kata kalau jirai beningkong untuk album ngimlak him dari sa kata long husnem khat arjar khat lain kata jirai husnem bakabalang jungi ka ke jubilee siap marka jubilee kesiar ke keren pada jing lak dua marka jing IA ke jubilee kata kejirai hi kalau nak kejirai ke banyak layok bentuk marka tasurya ka oi jubilee lo ali baik usman chan bat kata kawan arjar hak lagi tak ter kat nangwan kejirai lan nanglang de husnam arjar hak pra kalau don kejupin ki apa don jangan bangan keren ini biar sakri sakri jo jimani joro belingim marka balang ila erwai ki kalau jiru bakrau belingim tab no ikini ka recording ka ba ngila bani sam lang ikini pada bagi babon ke bagi ningai ublen kurku iki lagi yo bani sakri lang yo bani mani lang ublen dan ni jawati komta kajing tmu ban record kana rusam arjar khat handai hi tamba ki nomor baki jing man ke balawan hi tikupor ngila haban abshwa hadun dadap ini ka pandemic di komta kapor kalaya satu kat sistem hadu bandala hi benyo ban record lo diki bandala ban pemi iki mentak ni